Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Kasorkar haka sining kong kalapan Kiew ya ka khajana haka petrol bat ka diesel da arting ka shilitar hinrei kan omdon kanu ka Jingkylla haka dor de yaka. Ya ka khajana petrol lapan Kiew sha ka khatlaiting ka shilitar bat ya ka diesel sha ka shiphoting ka shilitar ya ka ni lapan I da ka hukum balapan mi da ka sorkar. Katkum ka jingyo ajing tip na kitilong kubor layathu baka jing pen Kiew ya ki khajna country kam nadu ka pratarik ubna ya yong araja aphusan kador jong ompniang hakeleng ka perthei kalahir sha ka baduna tam nadu ubna ya yong araja aphusan namar ka jing Kiew bat ka jingken at haka khayi pateng hapdeng ka Amerika bat ka China kalapen mi ya ka jing ting ya ka jing herdor jong ka yo ka kot kabala ban penduna ya ka jing dawa ompniang ka India ka Shania hadu prapusan pesen haki mar bawan nabar ban pendap ya ka jing dan kam ompniang jongka ka sarkar ka balaya lamda umintri rang badu kari Narendra Modi haka jing sanchar ka bakhat waisnem kalapen Kiew ya ka khajana marbam man kapor bakador jong ka ompniang haka leng ka perthei ka hiardor ka sarkar hapdeng ubanai naiwing arhaja khatsau bat ukala lengkot arhaja khanrio kalapen Kiew ya ka khajana haka petrol bat ka diesel haki khandai sien ban shimno ya ka jingmen toy ka bami naga jing hiardor jong ka ompniang haka leng ka perthei Habaken kelumlang ya ka khajana halor ka petrol lapen Kiew da khatway point nyo tingka shilitar bad ya ka diesel da khatlai point sau nyo tingka shilitar hakitu ki khatsan banai ki balayarap ya ka jingpen khoj ya ka khajana jong ka sarkar palat arsha shaka arklur saupu hajar tingka house nem arhaja khanrio arhaja khanyo bad khandai klur tingka house nem arhaja khatsau arhaja khatsan ya ka khajana excise lapan Kiew da khatlai tingka bat khanriu tingka shilitar ya ka petrol bat diesel hapdeng uleber arhaja apho bat ubanai jemmang arhajar arpho Hashwa ban penbena ya ka election ba house nem baladep ka sarkar kala penhiardor ya ka ompniang petrol bat diesel da artingka shilitar ka petrol menta ka shongdor khandai point nyo tingka shilitar ha Delhi bat prapunyo point riu nyo ka dei ka dor jong ka diesel shilitar